teng habang keren ke video ngam dak mi leti bat ngam cukan mau ban ong ya phi toy subscribe ya ngam kan mau share kata to ka jing jom phi ngom kipat ba phi kyrshan ya ka channel ka janga phi kyrshan ya nga namar nga keren ya ki jing sisa te ngayale ban reply ban like ya ki comment ki jong ki wat gitu gi ba comments negative ru like gitu namar magi ru gide gi kipai ka channel ka jonga na so comment nam ta jong kiru te ngamdan ka jing thau you know but don ki ba ong yang bangam dei mo ta u pai idon ki ba ong ya kata ngalap ki comment rei to nilai nak wa ire ban ya thu ba rei na comment namar nga keren betang ka jing sisa abang ya ka ri lejong namar ngarung abam ya kamalu ngabam ya kaja adu ka po jong email la pan he pansan yang ban im ha kata ka jaka ka ba lakha yang kari khasi ade ban ia jaka ta kaja channel kambang bang kaja jong email ya ka ba ipa la rap ya ka ba ipa la thiet ka jaka ban rap yo khaw yu ka ba kadi kata ka jaka ka ba kaja ka bang teng dabam channel le yo bang re la don hapo hayeng khamtam le la don hayeng email no ka bang kaja ba set email ka bang kata to milai ngasukur pat epi la dadon gi perlok jonga gi ba amyo ban pe ki comments ki jongti adai la dadai ha kinu gi video wat am thau yanga wat am bu kono dengan pe tang ba amyo ban reply nama la tip gi kamu jonga kalong ba amna kwa ban batai kata to kum ki para kasi ini yen teli ini perkat betang ki jingba ini ora ya ke jingsuk ini ora ke jing teli kulish